phi kwah ban trei? Do you want to work? Hooid, nga kwah ban trei. Yes, I want to work. Tang ba ka jngai nangne. But it is far away from here. Ka don haei? Where is it? Ka dei ha Israel. It is in Israel. Wat ju leit shato. Don't go there. Ngam long ban leit. I should not go. Namar phi la don lok. Because you have a wife. Ngan wan phai ha ka por shuti. I'll return during holidays. Shisien ka sngi phin sa babe. One day you'll regret. Balei ngan babe? Why will I regret? Namar u khun u donkam ïa phi. Because your son need you. Phim lah ban ïeh ïa u da ki bun snem. You can't leave him for many years. Nga donkam pisa. I need money. Sdang da ka dukan shane. Start a shop here. I lok jong nga in peit ïa ka dukan. My wife will look after the shop. Dukan aïu phin buh? Which kind of shop you'll have? To U Blei un don ryngkat bad phi. May God be with you.